Mad ne em sniew ka Croatia ha kane ka Euro jong mynta u snem? Lah ban leit phai ïing tang na ka group stage. Haduh katne khlaiñ bor ka Germany ïa ki tim kiba ïaleh pyrshah bad ka. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ka Croatia kaba ju long ka ri kaba khlaiñ bor bad kaba ju pynsyier mynsiem ïa kiwei pat ki ri kiba ïaleh pyrshah bad ka. Hynrei mynta u snem ka lah ban leit phai ïing tang na ka group stage ha kane ka Euro 2024. Namar hadien ka jingshah rem pyrshah ïa ka Spain haduh da lai lanot, mynnin ka miet ka la mad sa ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka Albania. Kane ka la buh jingma ïa ka Croatia ba kan ïaid lynti shakhmat ha kane ka Euro jong mynta u snem. Namar sah sa tang kawei ka jingïalehkai ha ka group stage, kata pyrshah ïa ka Italy ha ka 25 tarik jong mynta u bnai ha ka por 12:30 AM ha ka por shiteng synñia. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Albania kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 11 lyngba u Laci. Bad haduh ban da kut ka kylla step, ka Albania ka la tam ïa ka Croatia da shi kol lanot. Bad haba wan ban bteng ïa ka kylla kaba ar, ka Croatia ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol dei ha ka minit kaba 74 lyngba u Kramaric. Bad tang 2 minit hadien kane ka kol, ka Croatia ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba ka jingbakla thep hi u rangïalehkai jong ka Albania, kata u Gjasula. Bad tad haduh ka 90 minit, i kumba ka Croatia ka lah ban pynlem ïa ka Albania ha kane ka jingïalehkai. Hynrei ha bym thew ka nasib, ka bok ruh ka kyntait. Bad dei tad ha ka minit kaba 90 plus 5, ka Albania ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u juh hi u player uba ïarap ïa ka Croatia ban thep kol, kata u Gjasula. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Croatia ka la mad sa ka nam ïakhaid ha kane ka jingïalehkai. Haba phai pat sa kawei ka jingïalehkai ha kane ka Euro na ka group A, kata ka Germany pyrshah ïa ka Hungary. Ha kane ka jingïalehkai, ka Germany ka la pyni shisha ïa ka jingkhlaiñ bor ka jong ka ha kane ka Euro jong mynta u snem, da kaba lah ban pynlem ïa ka Hungary haduh da 2 lanot ha kane ka jingïalehkai. Ka Germany hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Scotland haduh da 5 la 1, bad mynnin ka miet ka la lah ban pynlem sa ïa ka Hungary da 2 lanot ha kane ka jingïalehkai ha ka Euro jong mynta u snem. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Germany ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 22 lyngba u Musiala. Bad haduh ban da kut ka kylla step, ka Germany ka la tam ïa ka Hungary da shi kol lanot ha kane ka jingïalehkai. Bad haba wan ban ïalehkai ïa ka kylla kaba ar, ka Germany ka la pyni shisha ïa ka jingkhlaiñ bor ka jong ka ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka la pass ïa ka bol shadien shadien, shakhmat shakhmat, kat haduh ba ka lah ban pynking baïong ïa ki player jong ka Hungary ha kane ka jingïalehkai. Bad dei tad ha ka minit kaba 67, sa shisien ka Germany ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Gundogan, uba long u rangïalehkai jong ka club Barcelona. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Hungary kam lah shuh ban pynphai ïa kine ki ar kol jong ka Germany. Bad lyngba kine ki ar kol, ka la biang ïa ka Germany ba kan pynlem ïa ka Hungary ha kane ka jingïalehkai, bad ïoh khur ruh ïa ki lai point ba pura na kane ka jingïalehkai. Bad lyngba kane ka jingkhlaiñ bor ka jong ka Germany, ym don shuh ba lah ban kynjat ïa ka na ka group stage ha kane ka Euro jong mynta u snem 2024. Bad ka jingïalehkai jong ka Germany ha ka group stage ka sah sa tang kawei, kata pyrshah ïa ka Switzerland ha ka 24 tarik jong mynta u bnai ha ka por 12 shiteng, ha ka por shiteng synñia. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.